Kari Israel kelap ni sisya ya kabor jongka da katma ka ba itrem persya ya kari Iran pat kate kelap teng menta la ba armet kenti katma na kalian ka Israel ka blai teng ka Operation Rising Lion ha ka ba ka Israel kala kerwet da ki namding ya ka par pelang laer jong kari Iran ka ba ka wei na ki jaka kamai ka ba kongsan jong kari Iran ki kubor kila itu ba ka jing namding jong kari Israel kila don ko ba ndupongut ki breu ki balayap kibala kantop ya arp ngut ki kena ha ka baki namding jong ka Israel kila laik banter ki jakasa jong ki breu henin kamet kat hadu menta ki bayap kila poi sya ka henyo prangot ha ni ki arsngi jong ka jingyar thma jong kari Israel ha ki dor la yo i ya ki ying ki babun mala ki bala tua lut plan ba sagi babun ba ki bala ha pra syamadan ka Israel kala yetu ba kala karwet ya ki sispa san potli ki jaka ki bakongsan ba jong kari Iran Hadin ba kategori kala yai peteng ban siat namding sya ki benta jo ka Israel. Nakaliang ka Iran ru kadang yai peteng ban siat namding sya Israel. Ha ka ba ki babun spa tli ki drone ki baket di ki tiar siat ki ather ha ki babun ki jaka bala julor na katega jing ter namding ba kan top ya ka Tel Aviv. Ha ka ba ka Iran kala ai kateng ya ka jing yakun na ka Operation True Promise.